Yeroi tra sai sin pat ngai ke play pi baro ka kerteng ka patyang tam ka jong uji su te ke e ke benta ka banga kwa banwan ra shapi menta ka sngi ke de halor ke ne ke benta ka ba iladon iwe i parlok i jonga i ba shep tieng ban pan namar i shep tieng yo uble usngau si la da i pan na uble ya kata ka ba ngalaya keren bat i te henre ngakwa ban ong i pi waju shep tieng ban pan haba ka tieng ke jong uble ko ong pan te on sa ai te bale pat pi shep tieng ban pan te wat nom shep tieng te henre haba pi pan pi de ban ong ken kum ne la da long ka mon ba khu jong me men ai bat la da kam long pat ka mon ka jong me te wat nom ai te namar ki don ki ba shep tieng namar ba ki yo i ba haba ki khon Israel ki la pans e uble ulas ngosi u Samuel ulas ngosi ti ki don ka tu ka ni ki belong shida palat bat ki sngo shep tieng bakin pan te henre ong ye pi wat nam shep tieng pan bet tang ba lada utrai ai pi wat nam dom ken teng ki don ki briu ki ba pan ya ka e bom la long bat haba ki yo pat bat haba kamlong jingkur khu haba ki yo ki sedang ban keno padi boleh bangala pan no boleh te ula ai bat haba ai pat kawan jakum kini ki ki bas niu ki sedang ban keno sniu padi boleh te namar kata nga ong ye pi haba pi pan pi de ban ong lada long komon ke jong me men ai henre lada kamlong pat komon ke jong me wan nom ai yo le se ka jing pan ka jonga ka pen ngau si ye me yo le se ka jing pan ka jonga kamlong kata kamon ka jong me te ai ya ka ba me mon kono ka benta pila ban pan kam le ngan nom jer kerteng ye kita henre pila ban pan kono ka benta ru tang ba pi haban kren kum ta kum bangala ong ye pila da long kamon ka jong me om da kamon ka jonga te halor kene ka benta nga kwa ban ye thu e pi ko we ka jing ye thu khana leng ba ka ta ka jing yo i pau jong we briu te utau briu ula yo i ba la don we briu uba bha uba riu blei bha te ka e ka baja ba jupan utau briu udon ni ta kamen sim jo ka jing shep tieng man pan no blei ti jupan e te ha ka we ka por ula klat no na ka de ka perthei bat haba ula klat no na ka de ka perthei la ya lam yu u shabneng bat haba la ya lam yu u shabneng la pen i ka ka yeng ka chong u ka bi tna da do kata bat ula keli ka yeng jo no ka ni bat uta u angel ru ul ong ka ni ka de ka yeng ka jo me ka ba me la te ka ba me dang im ha po ka perthei ki kam ki ba ha ki jo me la nang te ka yeng ka jo me shane sha po beneng te ula ya lam kita ki kamera ki ba itnat la pet chak tur la pet ani ka jing itnat kata ka kamera ba la pet kita ka kamera ka ba itnat ado kata ban kala poisa ka we kamera ka ba khang tala te ula ong play sakani ka we kamera te uto ong yal dan ka man play ka ni kamera te ong ngade ban play be ngade nga kwa ban pet don ayu hang ni te ong ka di kam dan kam namar ka ni ka di ka store room te utapat ula penjibori to angel uang play bet nya kwa be ban pet ti haba ula play uyo i pen ban ba don de kislagi bater khong hang ta ti haba lai i ba don de kislagi bater khong ti ong kini ti ong kini ki de kislagi bater khong ki ba kat ba me dang im hapo ka perthei hasla jo ni ka perthei me klem pan e no blay namar ba me klem pan kini kisla kitu ki jing pan ki jo me bharo kila klano kisla ki bater khong te de namar kata katau halor jong ka jing thu khana kwa ban ong ye phi la da phim pan kamut kan long le no e namar uble kwa ingi bengin pan namar ngi im ni pen sngo bahai u ba ka ting ka jong u ko ong pan ti on sa ai te pan han rewat pan bom dei te la da phi sngo shep ting yo phim nang mat pan te ong kum ta en bang ala hi kai phi yo kam long kamon ka jome te ma e ngatra te wat nam ai han re la da long kamon ka jome ngapan ye kene te ai tra yang ai kene te bele un chem sngo bahai phi badun ai ru e kata ka ba phi pan te la da ai pat phi wat nam dom ken namar teng ki don ki brio ha ki pan ha ba ble ai ki dom no han re ngene thu e phi la da ai u ko ban ai e phi da ka ba kham bes ban ye kata ka ba phi pan namar kata nga ko ban ong ye phi wat nom sngo si la da ai ru ye ro utrai la da ai ru ye ro utrai te han re ya ka ba phin pan kam long ka ba bakla ba phin pan kam long pop ba phin pan te nga ong ye phi pan bet
tang ba haba phi pun kot phi ong bai lada long kamon ka jome te ngai phi yo jing kur khu lang ba khinjet ini jing thana i beret to ble un yo ban kur khu ye phi lang ba ro yero itra